Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Hadian balami ka jingja bas ngausi baka wei ka riu kan thei kala sha paniap halau jong kurem hakaba ka ne ka jingja kala ja nen ka singi ka arpo hun riu tarik nailor ha ka shnong paham siem nong po ribhoi district na kaliang kibor paniai shnong ka shnong paham siem menta ka singi ka arpo nyo tarik nailor arhajar arpo ar kilami syakmat ban pensyai pai ba halor ka tei ka jingja ka jingle kam bomman utei briu Bat kila pensyai ru bagi tei baro arngot shikurim kimdei ki trai shnong lane kimdei ru ki nong shong wai jong ka shnong paham siem henrei ki dei pat na ki wei ki shnong ki bamarjan shu na kaliang ka shnong paham siem kala maham teng e ye ki banabar shnong ki bomdei ki nong shong shnong ba kimdei banrung hapo shnong banwan ra ye ki jing ye kulmar shnong lane banwan ra ye ki ja jing snew ki baharukom hapo ka shnong ka thau bat ladalap ye ki bakum kita ka dorbar shnong kat penshitom kat kum ka an shnong balabu ni hangne menta kasi ngiwan ber pensyai na kaliang ka dorbar shnong pamsim halo ka jinja ka bamanin ka jinja peniap no jeng ka wei ka kentei bru halo jong lo jeng ka kumta metang hindan ne menta ngidon hne ba on prang sumer bolong wastan rambas shnong jong dorbar shnong pamsim ngidon ruh ne ba alfat sim ibadi sekretari jong ka dorbar shnong pamsim ngiwan ber pensyai pe ba ya baro kinong shnong jong shnong pamsim berkumjur ki shnong pramajan ba pintip syai ba kine ki briu kimde ki ba shong basa pamsim lane kimde ru kinong shongwai bat kimdon ru ki bahing hasem ki bedon apo shnong pamsim hende ni pen pau chi susi ba krong ya ka jingle jong ne briu ba peniam ya ka ne ka briu hapo shnong jingi ba hap apo upur usam jing ka jingle jong ne briu ka panjak brom ya ka shnong jingi hi bro koi nak liang ka dorbar shnong pamsim ka ai ka jing maham ke bajur banane shikman kino ki bomde ta shnong lane kino ki bachuan sa ya ba kimde ban penmi kano ka jing klumar khamtam kum gane jingja basong si laring lam ba kile kumini jai kam ka dorbar shnong pamsim kanle yak ban kam kat kum ki an shnong bar ha ju por ka dang jing maham ru ya baro kino ki bawan hapo shnong pamsim ki bonra ki drop ki kenja lane kino ki bonra ki ba supply ki martu lane kino jai kam snu lara ka dorbar shnong pamsim kan lam kan le ki ben kam ban kan bishar ka an shnong bat kumjuru kala banle kat kum ka jing ibet jong dorbar shnong pamsim te kalong ka jing maham hi baro ki shnong pramarjan ya ka ba ngiden pikir kum kini ki jingja baginja po shnong ka jongi tang kini kintin khudre shibun but